ngai ko Blei je fi baro ki ba ki jung Blei sa shi sin pat tugni phai bat ngana kitab sam rupulai kat khot ka baning kong ki kintin jung debit ki baong a Blei melang Blei jonga dang step ngan wat yami ka Jingthrang Blei ka Bashisha jong debit ka Jingthrang Blei ka Bashisha jong ki priu ka jung Blei ka bangini pech ka Bible kitab sam so pu ar kat khot ka baning kong unong roi sam uang kumba utrang ukairang yakiwa kumta ka trang ka ben sim jonga yami a Blei uang kitab Jeremiah ar pu khandai kat khot ka bakhatlai bat pinwat yanga bat pin syam yanga aba pinwat yanga daga donut baro kitab Proverb fra khat nyo Blei uang i ya kita ki ba i yanga bat kita ki ba wat biang yanga kin syam yanga Jisu ang gospel Matthew san riu sok ki batngan bat ki basliang ye ka hok naba an pendap ye ki ka jingkali kalong hatung ila wat sisa ye utrai hatung ila khot ila sliang ila tngan yo Blei lada hooj Blei ong kitab Izia so pusau kat khot ka balai ukular nabangan the hau tau basliang bat ki wa doj aka khendau ka barkhyang kitab Proverb shipok arpusau loong bai kajing sliang jong ubahak Blei uangan ai kajing sliang jonga bat jong pi Blei un ai ku kibriu ki jong Blei ki kular jong uang apostol por kilong ki bahooj bat ki ba amen David ula wat yo Blei ula tngan yo Blei ula sliang yo Blei ya kajing im jong bat uong bat dang step ngan wat yame ha kajing im ka jonga pet kendiat nagaktin ke jung Blei haga kitab Exodus lai pulai kala nong ni syam yo briu jung Blei bekertang Moses uli khun na ke jung dawai ban pan na Blei wang kerpat yame to pani hanga ya ka buram jong me kalong ke ka bamla banlong yo Blei ba unle kumta yo Moses sabangi puli haga ni ka chapter ka balai pulai memla bani ka khmat jonga Ubriu umla bani iga khmat jonga bat ba unim ang Blei wala kataru ba me kerpat yanga ba me sliang ba me pan nangangan ayame Moses ngipet akawe ka translation Blei uang ngan penlong ka jing bha jonga kania cha chiwa jong mi bat ngan pni hami ya ka jingmut la ne ka meaning joka kerteng jonga Jehovah uba utrai ngan pen i ka jing bha jonga ngan yeng na ka jaka song ban pen i ka ingdong ka jonga Blei ula le ya kata bad ulong hakmi ka don ka jaka men yeng haloru mau siang kat ba ka buram jonga kan yai laj bat bangan bu yami hapo ka krem mau siang bat ngan tap yami Moses da kikti jonga kat bangan ang yai laj kumta bat ngan sa wengno ekakti jonga men so ye ke ingdong jonga oh yaro you try Moses ula yo ya kata Moses ula yo ya kata daga ba uli ye ke ingdong ka jung Blei uangan theo mo to basliang bat ki wa duj haka khendau ka barkhyang dei na makata daw Jesus Christ haga gospel yo anes khatsan khot ka banyo wong lada piyai ne hanga bat ki tin junga ki yai ne happy ya ke ai ru ba pimon pin pan te kan long ye pi sian yo anes u tho wong bangin ci ya ka khmat jungu ha ka ta sngi ke jingwan jungu bat ngi ngin salong kumba ulong hi Jacob ha ka kitab Genesis life ar kalenong unilai ulai lempat bat Blei ha ka jing dawai banyo ay kajing sliang kajing trang jung ulay lempat baru angel pinial kat hadu banda kan kelia sendon utlong kamat ing kaskep jong tau angel ulong to pelat yanga nabangat sa syai berngun handai ulay tu nganum pelat yami lemda me da kerku kanyanga nganum pelat yami ko angel nganum pelat yami angel ulong anam khot shu ka kerteng jong mi Jacob Andre u Israel nabakum us mela yo bor bat Blei bat kibriu te mela job bat hangta hi onga Bible ula kerku yo la kerku yo Jacob abau don ha ka jaka marwei bat Blei uli khun ula yam
ula dwai baro shimit ula yakun hangni hapinyal. Jacob ula yo ya kajing sliang jong ka donut kajing bat lakar khu yu hangta. Pai bat nga kitab Samuel ka beningkong ka lenong ka beningkong. Ngisiam hangni ka kentay ka hana. Kadon kajing sliang ka bakra banyo kun. Namar bakam don kun. Uili habawi i bakayam ka lenyar. Unang mut bakalabuay. Henry kala jubab yu ngala tekno ila ka mensim hakmat jong utray. Kala don na pedang kajing ketang ka mensim ong ka Bible. Kala yambat kala nyar. Kada smay ho Blei baladamen ay yo kun chenrangan ay no syami. Kaddu kala yo. Kaddu kala yo. Bat kala kerteng yo Samuel. Kaong nabangala ay ngala yo na utray. Kitab Jeremia arpu kandai ke dekot ke bakatlai. Blei uang bat pinwat yanga. Bat pin syam yanga. Aba pinwat yanga. Daga donut baro. Ngipet Jacob. Ngipet ka hana. Kila wat sisa-sisa yo try. Daga donut baro. Haduk bandayo. Ya kajing sliang jongki. Ngipet yo Elisha. Ula but yo Elijah. Bat yai but no yo. Hakaba unsa lek no sa Jordan. Puli kitab im ka baar ka lenong ka baar. O Elisha sliang bandon bat uni ubriu jong Blei. Kata ka ka gol, kata ka ka jing sliang ka jing tangan jong ba unyo bandon bet bat uni ubriu jong Blei. Tip ka ay unle hadin ba nsim no yu Elisha. Wanga na no yame, kata ka jing kut jing mud. Kapat skam ka jong utip baka ka mon ka jong Blei yu ba undon bat Elijah. Udah sliang ya kini kabor. Kabor ka jing pensle ka barat ba jong Elijah bakan tu jau. Ula amsia. Ula amsia. Ban bod yu hadu ka bakut bat ula poisa Jordan. Kini ki khon jong kinang itu lepa. Kilar ki yu. Ba ule kumta ka ilong bi ka ikhle bi hadu kata kila pej na siya jengay kilir ki kili bot lang yu Elijah Henry ki bot na jengay bon ki kristan ki bot yu Jisu ki bot yu Blei tang na jengay ki pej ka yu ki briu ki bait sisa yu Blei la ikum ba ki khle bi Henry kamday kata kajing sliang jung ki kalong bakin yo ay kajing ay kajing Blei. Ban yo ay kajing pensle kajing Blei. Ban yo ay umensim bakod. Ban yo ay kajing ay jung umensim bakod jung Blei. Ngiha pan sliang hir kumba ang Apostol Paul. Ban sliang hir ya kajing ay ki bakan jaman sim. Kaddo kadway kilawan kakaliding ki kulayding. Ya peniaklat ya ki bara angut. Ban Elijah ulalek ki ke eryong syabneng. Hoy uladep ong ka ay ka ba mekwa. Kaya ka ba mekwa Elijah Elisha ulong ngakwa ya kani ka double portion. Kani ka jing pensle ka ba arsya jong ka mensim jomi kantu hanga. Elijah uong mensayo ay kata lada mela ban am. Kat hadu baki kun jong ki prophet ki daong ka mensimu Elijah ka sa Elisha bat kila damngon. Elisha ulayo ya ka jing pensle ka ba arsya. Na Blei. Kadaw baro kalong kajing sliang bat kajing tangan jong Blei specialize. Blei udah pet kerpang udah sngau tenat palat ya kita kibriu kibat terang bat kibat sliang hir yo. Gospel Marcus nyaw kalenong pipet ya tu kentay kabat tangan bat kabat sliang. Katukan nong kanan ke Greek ke kenja Siro Phoenicia kala kerpat yu Jisu bu on bekno yu ksut ne ka kun jangka ka ai ka bu Jisu wang ai ban pen kedang shiwa ya ki kun naba umdei ban shim ya ke jingbam jong ki kun bat ban bread hakik so hakabai ke translation la yitu ningkong wan na ka benta ki jiu ka ai ka baka kalaong shisha ko try wat ki kso hapo kami ki bam na ki balwet jong ki kun kala challenge yu Jisu. Kalau penlong yu Jisu ban kemen. Bat kado u Jisu. Ule ikan ni kajing seliang jengka. Ulong kilit no. Utau ksut ulami no nakakun jengpa. Utrai Jisu. Uburami kajinget. Jong ka ni kariu kentay. Kaba amsia.
bat ka ba challenge u ban yo ya ka ba kraw na utrai haga kitab gospel Lukas khat pra ka lenong pinsia mang tu ka Parsi ka riu kan thei bat unong bisar long khat ka ba ala don uwei unong bisar hakawe ka sinong ubom siap tieng yu Blei lem ne buram yu brio shu ka ong lakadon ka wei ka riu kan thei ka ba juan bun sin u ka ba juang tu le hok yanga halor utau ba yele yanga khat ka ba saw umwan umtre hadin ba ula puson pha wong langam siap tieng yu Blei ne buram yu brio hanrei penban kani ka riu kan thei ka pen sngo satya ngan bisar hok yaka yo abakawan klem deput kan pen sngo kelut yanga kawai ka translation ka ong penban namar kani ka riu kan thei ka yai peteng ban thlia yanga ngan ya da yaka yo abaka yai wan hanga haddu kan pelu yanga bat kan kesi yanga hatu ublei unam bisar hokmu ya kita kibala jit jungu kibala nyar kerpat yu men sngi bat men men kibriu ki ba artatin ki sange no yagaban duai namar ba kimyo ki ong bangila ap labun snem handrei ublei upej yakajing sliang hadukat no ngi sliang yo ublei hakajing imjungi gospel Lukas khatwei kalenong hangtung ngi pule Jisu ang ladan uwei ubriu na pi ubodan ulok ulet hauta sitang senia baru ong hu kolok tu ai keliang nga lai teliki kepu na ba ulok denga udang poi uta na po nong wat pen sitom yanga kelet no el khang ke jing khang ki khon jenga ru kila thia ujisu ang pi la unom ki bat unom ong penban na mar kani ka jingyai kerpat jungu on da ki barun ai hu kat ba udan kam kawai ka translation ke yetu namar ka jing slur jungu kawai ka translation ke yetu ba utit bat ba uwan bat ba uyai tit bat kawai ka translation ke yetu ka jingbom le ran ban tenru jong uni ubrio ublei usngo tenan habang yakun ban wana khmat jungu daka jingej kitab Genesis khatsan kalenong ngipet kijing sliang khon jong Abraham uhapan apadu arpusan snem kawai ka translation ke yetu yangi o atrai Jehovah kinlong ayu kini kijing kerku jong me habangam don khon nganne ayu ni kaksiar ke rupa nganne ayu ni kaspa habangam don khon Paul to skinong rom ka jinget jungu ka klam ki phalo haka jinge dei bat ki kular ke jong Blei Henry lapan klanyi udah kejingan. Ulang ubri ubangan. Usliang uyai wana khmat jung Blei. Kajingat barbor kawanra ya kejingkerku. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. Kani ka translation ka yato ingi baka jingat kalong ka bors ngutu kum ka ay ka Bashisha ya ka ba umsim lapan pau ha ki bor tip tu. Nabangan te mauto basliang bat ki wakdu haka khendau kabar kyang Blei un kurkuyingi bat ngini i ki kamba ke jung Blei dai habangi don ke jing sliang bat ke jing tengan ngili i ki ki brio ki jung Blei bat kalong kamon ke jung Blei yangi bangingin sliang ba bangin tengan bat bangin yai tenru yu bat habangile kumta kapen i ke jing ka bangidon ha Blei un kurkuyi pi baro